Kalong ka Khynnah ka basngol tanat ya ki kmi ki pa khamtam ki bana ki thain nong kondong ki bala du jingkerman boro shikata ban Plie lat ya lagi khon ki bala kha Kyrpang ban yo lem ya ki Jinghikai ki babyang ha ki skol ba Kyrpang ha ka ba ha ka ni ka kanti ka wei ka Longïing ka bala yo I ya ka ni ka jing e dala I jong I bor baret kala la ban Plie ya ka Shlem a Jinghikai na ka banta ki Khynnah badang red bat kumju ban Ïarap Kyrpang ya ki Khynnah ki bala kha Kyrpang kani ka skol kadai ka bala seng do ba FK nong rum bat ka kong G Karling do hapo ka snong Tiehsaw bat ya ka kerteng jong kani ka skol latip kum ka Brenda's Playing Garden and Early Intervention Center ka bakila jer ha ka kerteng jong ka khon kan thai ka ba marway ka bala khlat no ka Ornella Brenda Karling do La Plie pat ba ya ka skol do Reverend B Ramsey ubade missionary ka KJP Sinod ubatray menta ha Kathmandu Nepal haringkat ka jia don lang u Dr. R Marwaj Medical Officer DMNHO u DCPO ka West Khasi Hills District ba D Shabang Reverend LH Nongsit teman basan CL1 Shong ubala penyat ya ke jialang ikong Delphi Lingdo Special Educator da Mary Rice Center usordar kasnong Tiehsaw ba M Dekhar uba Adoni Karlingdo bat kong Berilin Jerwa ki badai ki Nonghikai hakate ka skol kikme kikpa nolor kiwe kiwe haba ajeng kran hakane ka sngi nakaliang u Reverend B Ramsey ulaong bala Plie ya kane ka Shlem hakal lingko sngi kha jong ka late Ornella Brenda Karlingdo bat ka ni ka sngi kamdai ban jaw man Henry ban kemen mar balami usot da ka jingla jongki bahayeng ban Plie ya kani ka Shlem hikai pala ai nam ha ka khon ka bala khlat no ha ka tai ka sngi nakaliang uba Adoni Karlingdo ubade ukhon jong ka tai ka Longïing ulapan sngoru halor ka rukom ai jing chakri hapo kani ka Shlem bakan thop ya ka Playing Garden bat ka Intervention Center kani kamle ka si balang emotional because si ban celebrate ban aigo ban yaro yo blay kasi ba pinkmen mata kasi mbesho ma emotionally pi namar balay kada kasi baka miso manda kasi uji suang ek sendran gospel is kadar pusau lemda way usam bai ko uyap kena mi kisok kerhai kisendran menshua dua nong pang ro umla kim koi dua ba shong ksoi ro umi ksoi detat adu daya utrai kisalak ban be ik ksoi yal po Petros tang we jela Plie hajar baptis ko kum ta ter kumjo kacing shipno kacing Plie le Brenda kimi kini kiso hado karam dai kasi begin yaro yo trying and celebrate mata kasi it is not an emotional day kini kasi begin yaro yo trying and aigo gin yaro yo ta kacing kimen gin celebrate pa ka family jong phi mata kasi na Plie kimi kiso mata kasi kamdai shu papin jao ma tin tu man kamdai kasi chin up pai strong there's so many things but pan le shu ha ga ka kerteng jong ka khun ka jong pi kini di dak ba blai ro ker khu ya ka yin ka jong pi ba na leng ba jong I Brenda kami kini ki so pan mi ya ka Brenda's Play Garden hapo jong ka snong ka jong pi nga ko ban kan tu ya I adoni ba kumjo I Berlin but kumjo ka family ba ka wai never give up kendan ki por ba pinsak tan telai shadian kendan ki por ki ban penduk mensemi ki ban the pja ipi kendan ki por so keno so rong la beng tan kan ne ya shaprang nganam dan bat phi hasanda ka balang kanam dan hasanda jang pi man ka por ka family kanam dan bat phi 24/7 tango to tip dan shibon ki ban back up ipi ki ching doi ublay ubala khot ya pi ban sedang ya kane udai ju ublay ban yalam pi ha do ka bakut jong jem jong pi sla jong ka portai wat ka jem jong pi kan kut hawe ka ski kane kan yak chaprang ke sadan ke ban continue ya kane ke ministry ke potrai la kren ba la kentu ya pi ba pin sedang I bau beli yalam pi step by step with God by faith wadam do mensem wanam do jengkerman kendang nang pai pi kedan ki por nama kan ka school kam dai ka besok man sedang ya kan ke early intervention care kam dai ka besok na tho ka dai ki point sa nganam batai start ma ngai ka shempang banyangi kai ka boble la bo ya pi ya kan ka determination apa ka don ka jang pi ya rengkan bakan ka aspiration ka ba pi pidan wanam give up blai no mi no ya pi kajalanti jong pi kasdang menta kasni just the beginning tangba ngin thong menta kasi ha ka kerteng jong blai kwa o blai kun blai musum khoi
Habai keren mat kani ka center. Ni don ar benta jo kani ka center. Ni don ka play garden ka palong du ka intervention ni ki kena kelung ki badet but hakani ka play garden ni I admission ni kena na du arsnem bangin prepare yaki ha ka mainstream ha ka main school ha ka main education hoat la don bonsen ki ba kliang ba let's say kane kadi ka center tang na ki nakabenta yaki ba don ki don ki special needs ngala clarify yaki ba kane ka center kane ka play garden kade open to all yaki klung kna ki ba kwa banjoin ba ni kmen ni kne ki ki jongi bangin yo Ïarap bangin yo ban prepare yaki shabakin room ka educational stream kabenta ka ba kade kata ka intervention center hakaba hangni nila ban intervene bangin ai kata ka early intervention nakabenta ki klum ki badan kam ki bade hapo ka shetri jong ka special needs de yakini ki klum bonsin kum ki bade niju nganshu kam kan khawat kan dia niju label yaki niju ta kerteng niju sin kerteng yaki ba kimlong ki ba normal kumangi ni ong henry kine ki klung ru today ki jing thau jong blay but ru kilong ki jo hakmat ublay dia kanikas early intervention center kawan ra lang yangi ki kime ki kapa ki klung ba ngin don lang bangin ya itu iwe bangin ya tu ya kajing kaba ni ya kendo bat in ya tray lang hand in hand nakabenta kajing ba iklung nakabenta kajing ba kajaka kasnong de abangi pet kini klung kindon laki jong ki talents but ka aim ka jongi kum kani ka center ka de ban recognize bakin wanra yaki hapo ka education stream bangin itu yaki jingdon kam ki jingla ki jongki badru bangin la bangin expand ya kata jingla ki jongki so that they'll be independent ne bakin la bakin yeng hala ki jong ki kijat bakin nong dependent hanu henry bakin la bakin kesan like yala ki jong ki kijat anda ki lahe lasan Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya